Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi don ki jingpule kiba sngewtynnat, kaba na ka Kam jong ki Apostol ka kren shai ha ngi kumno ki apostol ki la ïoh mynsiem ban ïalap shlur ïa ka ktien U Trai bad kim shym la tieng ïa ka Sanhedrin, ïa ki nongbishar, ïa ka bor pynïaid jong ki Jiw. Namar ki don hapoh jong ki ïa ka bor ba pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ki, ka bor ka pynkhlaiñ ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki, ka bor ba pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi. Shisien ba ngi don ïa kane ka bor ba pynkhlaiñ napoh napoh, ngin ym tieng ïa ki briew ba ïeng pyrshah ïa ngi. Hynrei lada ngim don ïa kane ka bor ba pynkhlaiñ ïa ngi hapoh jong ngi, ngin sa long kiba tlor, bad ngin sa kyllon, bad ngin sa ngop ha ka pop, bad ngin leh sniew, bad ngi kren ïa kaba sniew. Hynrei lada kane ka bor jong U Blei, bor jong U Jisu ba la mihpat na kaba ïap, ka treikam hapoh jong ngi, ngin ym shah ïa kino kino ki jingsniew ban synshar ïa ngi, pynban ïa kane ka bor bakhuid kan ïalam lynti ïa ngi. Haba kane ka bor jong U Blei ka pynïaid ïa ka jingim jong ngi, ki briew kiba sngap ïa ngi ki kohnguh ïa ngi, bad ki sdang ban shahshkor bha ïa ngi, khnang ba kin dup sngewthuh kaei ka jingshisha bad kaei kaba bym shisha bad ka bym khuid. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, wat lada baroh ki Sanhedrin, ki bor pynïaid jong ki Jiw, ki la ïeng pyrshah ïa ki apostol, kim shym la tieng khyndiat ruh. Kim shym la don jingartatien namar ki la ïohmad ïa U Jisu. Kaei kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi, ha ka jingngeit jong ngi, ka long kane ka bor. Kane ka bor ka dei ban treikam hapoh jong ngi. Ka jingkylli ka long, hato ngi don ne em ïa kane ka bor? Hato kane ka bor ka treikam ne em hapoh jong ngi? Hato ngi ailad ne em ïa kane ka bor ban ïalam lynti ïa ngi ha man ki por ha ka jingim? Lada dei khynnah, ki samla, ki longkmie longkpa, lada ngim shah ïa kane ka bor ban treikam, namar kano kano ka daw, ngin sa long ki khun kiba tlor, ngin sa long ki khun kiba jot, ngin sa long ki khun kiba kyllon. Hynrei lada kane ka bor ka treikam, ngin sa long kiba khlaiñ katba nang ïaid ki por, bad ngin long shisha ki sakhi kiba janai jong U Jisu. Ngi ïohsngew ha ka gospel, u Nicodemus. Ba lada ngi pyrshang ban sngewthuh uei une u Nicodemus, ngi lah ban ong u long uwei na ki 70 ngut ki member, ki dkhot jong ka Sanhedrin. Uwei na ki 70 ngut ki dkhot jong ka bor pynïaid jong ka niam Jiw bad ki jaitbynriew Jiw. Bad uwei pat u long Joseph jong Arimathea. Arngut na kane ki 70 ngut ki la don bad U Jisu, 68 ngut ki la long kiba ïeng pyrshah ïa U Jisu. Bad une Nicodemus u la wan, kaba mut u long rangbah Jiw. Ki rangbah Jiw, kaba mut u long MLA jong ka niam Jiw, bad u long ruh MLA jong ka jaitbynriew Jiw, ba pynïaid ïa baroh ki kam jong ki kam niam bad ka kam jingim ha ka imlang sahlang. Haba une u la wan sha U Jisu, u da kwah ban ïohmad ïa U Jisu. U don kata ka jingsngew hapoh jong u ba U Jisu u long Rabbi, U Jisu u long nonghikai, U Jisu u long u Khun U Blei, namar ïa ka rukom ba u kren, ïa ka rukom ba u ïalap, ïa ka rukom ba u treikam ha ka jingim jong u, ka long ïapher na baroh ki dkhot jong ki Sanhedrin, baroh ki nongïathuhlypa ki la wan shuwa ha ka niam Jiw. Te ka la pynlong ïa u ban ngeit. Namar u la ïohi ïa ka dak ka shin kaba pynlah ha U Jisu. Bad u la ngeit ba U Jisu u long U Blei. Bad u la wan kylli, nga hap ban leh aïu? Bad U Jisu u ong, phi dei ban kha arsien. Hooid, phi long u briew, phi don ka doh, hynrei phim pat don ka mynsiem kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim. Dei ïa kane ka bor kaba u Jisu kren ha u Nicodemus. Dei ïa kajuh kata ka bor kaba la pynlong ïa ki apostol ban ïalap shlur ïa ka ktien u Trai. Dei ïa kane kajuh kata ka bor ka la pynlong ïa u Jisu ban pdiang ïa ka diengphna. Mynta ma nga bad ma phi, ngi dei ban don ïa kane ka bor ne ïa kane ka jinglong. Hooid, ngi long ki khun ba la kah arsien. Shisien la kah da ka kmie, nangta ha ka balang la kah biang ïa ngi lyngba ka baptisma. Hynrei ngi baroh ngi sah ha ka jingdum, namar ngim pat sngewthuh ïa ka bor kaba hapoh jong ngi lyngba kane ka jingkah ba ar. Kane ka long ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw Jisu la ong ïa u, lymda phin kah arsien ne ka jingkah ba ar, lada phim ïaid lyngba kane ka jingkah ba ar, phim lah ban ïohmad ïa ka hima U Blei. Kaei kaba pynlong ïa ngi ban ïohmad ïa U Blei? Kaei kaba pynlong ïa ngi ban poi sha bneng? Ka dei kane ka bor ba don hapoh jong ngi, ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw ngi dei ban trei shitom ha ka jingim jong ngi man ka khyllipmat ban pynkylla ding ïa kane ka bor hapoh jong ngi. Bad lada ngim trei ban pynkylla ding ïa kane ka bor hapoh jong ngi, ngin sa kut ha ka jingim bym seisoh. Bad ngin sa long risniew, ngin sa long kiba kyntait ïa u Jisu. Hynrei lada kane ka bor ka treikam, u Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ngi ha ka jaka ba ngim poi pyrkhat. U Jisu u ong kane ka long ka lyer. Ruha. Ruha ka long ka kyrteng jong u Mynsiem Bakhuid. Ruha kaba mut ka lyer. Ka lyer ka wan beh na kano ka jaka ngim tip, sha kano ka jaka ka beh ngim tip, hynrei ngin long kiba kohnguh. Kane ka dei ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Na kata ka daw, kane ka long ka aïom jong u Mynsiem Bakhuid. Kane ka long ka por ba ngi pynkhreh shitrhem na ka bynta u Mynsiem Bakhuid. Kumba u Jisu la ong ïa u Nicodemus, ngi donkam ban duwai man ka sngi na ka bynta kane ka bor ba ngin long shisha ki khun ba shlur, ba dap da ka jingstad, ba dap da ka jingïeit, ba dap da ka jingtieng burom ïa U Blei, ba dap da ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh bad ka jingtip ka jong U Blei, ban long shisha kiba shlur. Ko hynmen ko para, ha kane ka por, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin pynkhlaiñ biang ïa ka bor hapoh jong ngi. Khnang ba ki briew ki burom ïa ngi, ki briew kohnguh ïa ngi, ki briew kin ïeit ïa ngi, haba ki ïohi ngi long ki khun ba ïaid ryngkat bad kane ka bor. Haba phi leit sha skul, haba phi pule kot, haba phi trei bad ki para briew, haba phi leit jngoh ïa ki briew, haba phi ïakynduh ki briew ha ka lynti syngkien, ai kane ka bor ka treikam. Khnang ba haba ki briew ki bret sha ngi da ka pop, ngin pynbai ïa ki da ka jingkyrkhu, namar kane ka bor kan treikam. Ai u Mynsiem Bakhuid u nang roi hapoh jong ngi ban long ki khun kiba shlur. To ngin khapbrip ïa la ka khmat jong ngi ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka bor jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi iwei pa iwei.